Kani kalong ka jing shisha bat singap hai kani ka jing seng kan thai hi kalong ka blak kershan bor ba ka balang ka jing seng kan thai hi kala ai ka ketiga diang ka ketiga mon ya ka balang na ki por si ki por lada pipuli ka gospel kat kum Lukas pensyam bah kalonong ka baphra what ka ministry ka jong utrai jong jong pi ka ministry ka jong Jesus Christ kata ka financial support ka jong Jesus ka dei ka bawan ni ki kan thai Henry hatu kata ka financial support, hatu kata ka contribution ka jong ki kan thai ka pelong iki ba kilong qualify na ka benta ka leadership role. Nganong ipi ka contribution kam dei ka qualification jong ka leadership role. Hitler contribute ya ka Germany, Stalin contribute ya ka Russia, Henry Kim Long pat kita ki great leaders. Contribution doesn't make you a great leader, contribution just make you a contributor. Nado ba nga sedang ya kini ka series jong ka women ordination. Buon le say kila perkhat ba nga persya ya ka leadership role jong ki kan thai po balang. Dengan pensyai syapi. Ba nga ngam persya ya ka leadership role jong ki kan thai po balang. So रुको जरा सबर करो. As a matter of fact, ka scripture ka katin ka jong oblay ka kershan ya ka leadership role jong ki kan thai po balang. Lada pipuli ka Titus ka shithi Titus ka badai ka wena kita ki pastoral epistle upol utho chu Titus ong ba ki kan thai ki ba khamrang ma ki de ban yalam lenti ya ki kan thai ki ba samla kata ka leadership role jong ki kan thai ki barang ma kin ai kita ki jing hikai ki belong jing hikai ki ba kerpang Shaki we ki kan thai pi ki kan thai ki ba khamrang ba ki la bandon bantah ka leadership role jong ki we bat ki kan thai ki ba kham samla jong ki children ministry jong ki khana ki khlong ki la ban ai kita ka ba ka tien ka jong blei ru ka persya kalong ba ka jinglong leader jong ki kan thai bat ka authority halor urang ba mat kata ka jing sinchar ka jong ki halor urang ba kata ka de ka jing sutho bakla ka bangakwa ma pinsyai Kamdan kanu ka jing khang ki kan thai bikinong leader sa po balang rai ada ki kan thai ki long leader with authority especially office authority kata kalong ka ba persya ya ka ktin ka jong blay sagwi ka jing pensyai ka banga kwa ban pensyai swa bang nya chmat kani ka issue ka berit ba bat ngam kwa ban chana video thamai nam tai ni issue berit kani ka jing sngo tho bakala jing ki babun ya ka kantin digan ba leadership Kibun ki basngo thu ba kini ki artli ki kantin kilong kumju hening ong phi kata kamlong kumta hak bai dei ba kini ki babun ki ba wanra shakmat kam kini ki egalitarian ki ba wanra shakman ya ka jinglong deacon jong ka Phoebe ya kani la shim na po ka shithi ki Roman kalong ka bakhan reu ba ka Phoebe kalong ka deacon na kata ka Phoebe kalong kata ka leader hening ong ba kata ka di ka babakala pi kani ka Kentien diken haka shithi shikiroman kadai belapenan kami ka haka usage kata ka Greek diakonos haka usage jong ka jinglong servant service haka ju ka shithi kitu ki bakwa ban puli kham jeliu ya kani haka ju ka shithi kalenong ka bakhasan ka ka pra uji sukres ulong diken uji sukres uai kata ka service kata ka jinglong syakri ka chong kalenong ka bakhalai ka ba Sao let's say sao ni san kum tai kini kinong sharai ri ki jongi politicians kini kilong kita ki deacons kamut ba kinong sharai ri ki kita ki pastor ki jongi kamut ba jisu udai uta pastor jongi hendai kakran ha ka konteks jong ka service te itai di jing percaya berat reha kani ka video ka bam tak sengipat ngakwa ban kran halor ka leadership role ngakwa ban kran halor ki ka verse ka bakongsan ka dokhot ka bakongsan tam ka baki egalitarian but ki feminist ki jupenon kam ne ki por ban support ya kata ka leadership role but kata ka dokhot kadai ka blashim na ka shithi shaki galatia kalau nang ka balai ka dokhot ka ba apu pra ya ini akan ka video pet akan ka video haduk ka bukut Kamlong dalili ruem kabalingo ladangi kijing biet hapo kini ki feminist literature lada fipuli ki kot kumkani text of terror in memory of her feminist thinker POE kata ka jinglong jabing senyang jong kini ki feminist artwork jong hapo ki literature si Henry ka balong surprise pat ka pelong lingo pat kalong ba wat ki egalitarian ru ki donnya kata ka jinglong sungtho bakala kim long immune na ka misinterpretation jong ka galitia lenong ka balai ka dokot ka ba apopra pi kani ka galitia lenong ka balai apopra kalong ka ba crucial ba
Haduk kata-kata na kabanta ki egalitarian ro. Kani ke dekhot hi ketika dekhot ka ba laong ba kini ki egalitarian ki penon kami ketika dekhot kum kata ka interpret ya ki gender roles hapok ka Bible berok kawai. Kegalitia kalau nong kaba lai dekhot ka ba pura kani ketika dekhot ka ba ong ni ba umdan shu Jew umdan Greek umdan shu ba long marau umdan shu bolong ba lalut umdan shu shinrang umdan shu ka kan thai barong ngilong uwe hau Chris kani ketika ka dekhot bala smooth bakla wat ki egalitarian ru ikani ka dekhot lada pipule ke jing tho jong kani ka Cynthia Westfall ka ongkom ni kani ka dekhot ka don ya ka banta ka ba ki kalong kongsan ha ka ban puson ya ka jinglong kumju ushin rang bat ka kanthai ha ka Bible lani kata ka biblical equality Ronald Pierce ong ba ka Galatia lai apupra ka wanra ya ka jingdon banta markumju kamut ka jingdon banta jong ushin rang ka kanthai ha ka jutang ka bathmai ka ktin ka jong ublei ka don ka dokot ka bla persya yaki kan thai balong pastor kala persya yaki kan thai bagin long temen san katang akran halor ka city ka bading ka Syok Timothy kalenong ka baar ka dekat ka bakat ara ka ba upol utho lemba ka jing penyai ka jom mesin bukut ngamsya ka kan thai bagan hikai ngamsya ka kan thai bagan cincar henrei kini ki egalitarian pan kini ki egalitarian pan ki ong ba ngiran ka man analyze ya ka city Syok Timothy ngiran ka man analyze ya ka ni ka banta na ka nongrim jong ka Galatia lai apupra ka Alice Matthew ka ongkom ne ba lada jit ka Galatia lai apupra nadu pasdang ti on sala banyo i ba ka city ka bading kong Syok Timothy ka lenong ka baar ka ar kat kum upol kamdon ka jing phera ba perkhat ka city ka bading kong Syok Timothy ka lenong ka baar ka ar ka ongkom ne ba ngamsya ka kan thai bakan hikai ngamsya ka kan thai bakan cincar Galatia lai apupra ka ong ba omdan sedang omdan kan thai naka no ka angle ka Alice Matthew ka compare ngam so thu ikam ba kanang pin confused you like why would you even say something like this hakan ko ani kani ka lang ba susi ba egalitarian ba this is a minor detail te ba ibarat ba pin and you make such a terrible mistake कौन है ये लोग कहां से आते हैं Henry Kamsham kot hangta ka Cynthia Westfall ka ong ba ka Galatia lai apupra la kadai ka dekhot ka ba la penlong don kami ki dekhot jong ka balang bakin ai ka ju ka kerdan hapok balang kadai ben ai ka ju ka kerdan ki kan thai be senang hapok ka balang bat kala wenglut iki jing ai daw ka wenglut iki jing ai daw na baro ya ka jing bamla balong khuj ko bo blei ulong ba khuj kala wenglut iki jing ai daw baro na ka jing kentat ya ka jing khot ka jong ublei ya kata ka call ka jong ublei na ka benta ka female pastorship but kala ya ka jing mamla ban penon kami ya ki jing ai ki jong mensim lani female pastoral u blay u khot ya ki kan thai balong pastor really ngidan ka dekat apa Bible ka bakang persya ka perking persya ya ki kan thai bagi long pastor bagi long teman basan and gift of the Holy Spirit ki jing ai ki jong mensim women pastoral seriously You serious? See, I'm not against egalitarians. I love most of your work, not all of your works, most of your work, but not all of your work. Let's get the elephant out of the room. Egalitarian do make some claims ba ki complementarian ki juwan ra ka ni ka woman priestessness hapo jong ka Jewish temple concept ban use ka against woman ordination. However, Dr. William Witz uyele ban play the middleman ban yang hapadeng ki complementarians but ki egalitarians u atem William Witz ongkum ni William Witz hakakot ka jong icons for Christ William Witz ongkum ni kan thai kimla ban long lingdo na ka jingbam khut ka jong ki menstrual circle. I hope I pronounce that right mo menstrual circle. Henry upol haka Galatia upolong kabadai ki kan thai ban long pastor ani woman ordination hapo balang ban apil siya ka temple ya ka jinglong lingdo tang hausin rang kami ha ba ka jing mani Kristan u Jisu ula
pen khut iki ju bat ki gentle bat yu shen rang bat kan thai ula pelong khut ya ka bam long khut pi ka ei ka ba uni u wits u atem kalong ba bat ong ba uji su ula remove ya kata ka stigmatization ula wengno ya kata ka stigma na ki kan thai da ka ba wengno ya kata ka jing bam khut jong ki kan thai ka problem ba kalong ba uni u wits ru u relate part ya ka priesthood jong ka Jewish temple but ka priestesshood jong ki kan thai ha ki cultic traditions jong ki ancient Near East. Once again, what la uyele banong ta middleman u ban bridge ki egalitarian ba ki complementarian which ru u bakla ban shimpat ya kanika jinglong oneness in office in Christ. Oneness in office in Christ. That's the problem with egalitarian misinterpretation. Ya kanika egalitia lai opera pi ni miss out no. Ni do no ya kata kai jinglong unity in Christ ya ka jinglong kawai o Christ. Galatia lai apu ar hingan oi pim ka kran siap hang ka jing penham no kita ki kan ro apdeng ki ju ki jintel ka jing penham no ki ro apdeng utau bolong merau utau bolong lalut ka jing penham no ki ro apdeng usna maka kan thai belong ka weu Christ one in Christ kam dai one in office kam dai ka ju one in Christ kam dai one in office. And once again ki kan thai kim dai ba kin penduk man similar dia you are part of Christ, you are one in Christ. Pim don bantah ha ka leadership role henry pim don bantah ha ka leadership role ha ka ba ka don ka authority halor usunrang ha ka ba ka don ka authority halor urang ba pim la bandon ya kata ka authoritative rules jong ka jong pastor pim la bandon ya kata ka authoritative role jong ka jong te na masan ya kata ka ktin ka jong ulehi kala hang prasya te palong ngit bagan ni ka video mta ka singiru kalong ka pamunto yipi te ka jing kerpat ka jong HP ka lay ngakerpat ret HP ba singo ba share ka ni video Sengo ba share kan ke video la da pi ya ka balang sengo ba share kan video khana ba ki weru kinyo jeng toy khana ba ki weru kilong aware halor kan ka jingma ka ba ile ban rung shapo ka balang ban order ni ki kan thai kum ki paso ban order ni ki kan thai kum ki to man masan te nang nei khamat le sing andon stang ka way la ni stang art li ka video ka ba ile ba kan ka series kam nong penjrong show ngai ile ban pengkut no ban wrap up no kan ka video na ni khamat ha ka ba ile ba kan ka series but yang ni dapat pencai ki egi ba khamlong general bat ki egi ba khamlong kongsan pha kham tam ha ka bede ba kan ni ka shithi sha upol shithi ka jong upol shau Timothy kalenong ka ba ar ka bat ka balai kitu ki lenong ki bade na kan ni ka pastoral epistle te nganget ba penyai kersan yang ada ka ba pi light la da light kam lele kersan yang ada ka ba share kan ni video kersan share kan ni video odu belen kur khui pi hallelujah.